Ni aingu yo blay sa si sin pat. Ang yo ya kini kalat ban sha skor ya ktien ke jong blay. Ka jing ya puson lengkat na ktien ke jong blay ling ba ka Good News TV. Ti sa sin pat nga ai ku blay pi baro. Ki para bangai ki bi bat ki para men sim ki ba kodor. Ki ba ju snap bat sha skor ka ktien ke jong blay. Ling ba kani ka channel. Ti ka khubor na ka ktien ke jong blay ling ba ju ni ka step ka menta. Kalong ya ka bangala pensyong nong rim na ka City Upol chikinong Epsos ka lenong ka basaw ka dikot ka ba arpun rio arpun nyo ka tien jong play ka ong kumni tu bitar henry wat lepop tu wat ai bagasngi kan sepno haga jingki bitar jong pi lemni wat ai jaka ya usaitan ka phang pedeng ka bangala bu kalong ka jing bitar ni ka phang ye ka bangala bu kan long haga dur jong gaji hikai na kabenta jong nga ba na kabenta jong hi ki bangai bat ki pramusim makodor para bangai ki bagi ki jong nga ka jing bitar ka kentup ya ka jing bitar shla ka jing domriang ka jing khong khong ka jing bitar lep ka jing bitar shen bat ka jing kit khlip haga ktien greek don arjai ki kentien lani ki ktien na kabenta kani ka ktien jing bitar kabaningkong kalong tumos kadai ka jimbitar ka ba shumi la kami klemdon kanu gunu ka daw ni nong rim tumos kabaar kadai ka orge kadai ka jimbitar ka bala pun slem ha ka do nut layai lum khendiat pa khendiat bat ha ka we ka por ka sami kan san shabar komba bathai ulo meeting kata kadai ka jimbatai kat ba kat kum kani ka tin Greek ka Thomas bat ka orge para bangai ki bai ki jonga kumno ka Bible ka kren chapang ka jimbitar kumno ka Bible ka kren chapang ka jimbitar ngalawara ka tu ka nitli ki dikhat na ka tin ka jongblai ka tin jongblai Ecclesiastes ka lanong ka ba nyo ka dikhat ka ba khandai ka ong wat long uba shat bitar ha ka mensiam jongme namar ka jingbitar ka syongsa ha ka shadem ki babie ka jingbitar ka syongsa ha ka shadem ki babie I pastor G.R. Sankli ha ka kot ka jong I ka baila tho ha ka dur jong ka poetry san pho ki sain pu ka jait ben riu ki sain pu ka jait ben riu I ong kum ni jingbitar dei ka dak ka jingbi la shu khid khibor ki wei ki sngodik kami ru na ka jing sarong ka sedang nang nuri na jing smomong kapau shabar hakikti ki gejat pen pait pen pra ya jingbu jing sat wat ai sngi kan sep hajim bitar pen jam la mensiam hajing jarjar ta kalong hakadur jong ka poetry ka bai pastor G.R. Sangli ila tho hakabe dei ba ka jing bitar ne ka jing hi bitar Baka proverb kalanong ka baar kundai ka dikot ka baar pu aru ka ongkum ni ubrio uba bitar upen kenroy ya ka jingale bag ubrio uba shla u kenrai ka jing palat ubrio uba bitar pen kenroy ya ka jingale bag ubrio uba shla u kenrai ka jing palat u jisuru u hikai ong henrai nga ong happy ba uno unuru uba da snow bitar yo parlok jong u klemnia kandei ya uban hap ha ka jing bishar ladang isngo bitari ki parlok ki jongi lani yanu la ki para brio klem nia klem daw klem jutang kandei yau tau brio ni kata ka brio ban hap ha gajing bishar ong jisu Matius lenong basan dikot ka ba arpuar para bangai ki bi ki jonga na markata ka jing bitar ka long ka wei na ki pop ka ba penjot yang ki brio ka dei ka jinglong ni ka jingle ha ka ba bun ki brio ki ngat bat liat haka ka jimbitar ka penjot ya ka jingya dai shiyeng shisem lene ha ka long yeng long sem ya ka jingya dai para brio bat ka penjot ru yang yang I shimat shimat kata ka dai ka jimbitar ka long ka wei na ki pop ka ba penjot yang I ki brio bat ya ka jingya dai para brio tien jong play ka ong tu bitar han rai wat le pop tu bitar henry wale pop wat ai bagas ngi kan sep no aga jiki bitar jong pi lemni wat ai jaka yo saitan
para bangai ki bait ki jonga to bitar nrei wat le pop phila ban kali he ke jing kali kamot kumno para bangai ki bait ki jonga ka jubab ka basai kalong kani ka kantien to bitar nrei wat le pop kamot bat thau ya ka jing bitar ka basyong nia lani ka ba dei hok kat kum ka jing dawa snap ba kamut kumno kani ka ktian jong blai ba tho to bitar nrei wa le pop kamut nani thau ya ka jing bitar ka ba syong nia lani ka ba dei hok kat kum ka jing dawa henrei lada om yo ya ka jing dawa ba dei hok dei ban snap no pen jai no ya la die bat hun no hakata piken mau yo Moses ka jing bitar ka jong u ka lap haba hadien mula hiar no lum Sinai Habola ra ikish po hukum. Atli ki maulun kenyap. Habola wan ban hiar na ulum Sinai yo ibn ban ki thiri kon Israel. Kileshna da kador masih ksial. Ban manie ya kata kador masih ksial. Ula bitar. Katu ka jing bitar ka basyong nia ka jong Moses. Ban ka badon ba kadaw. Ka ba uday ban bitar yaki. Para banget ki bai ke jonga na margata. Tu bitar henrei wat le pop ka thawi ka jing bitar ka basyong nia lani ka badai hok kat kum ka jing nawa kum ki kristan kum nongin le ha ka be dai bat ka jing bitar ka baning kong ngi dai ban long ki ba jamnut ne don ya ka jing jamnut ka balong ka wei no so jong mensiam ka jing jamnut ka wei no so jong mensiam ka ba ar ka long ban ya pen phai ktien da ka ba jam ban ya pen phai ktien da ka ba jam ka jing phai ktien ka ba jam ka pen phai no ya ka jing bitar hari ka ktien ka ba ka pen khi ya ka jing bitar proverb khatsan iwe ka ong ya kata ka balai ka long ban bread no ka ktien jong blai so sao lai puai ka khot ka ong to bread no na phi ya ka jing thang baro bat ka jing khi bitar bat ka jing bitar bread no na pi ya kita ki ke baro ha ka jing long brio ngimla ban lai na ka jing bitar Henry don ki rukom bitar ki basyong ni haru. Henry ki buon ki brio pat. Ki penksan yala dia da ka baong. Uei ubom bitar. Uei ubom dom. Haba syak le beng. Haba ki pen haba ki le meng. Haba ki mkhen brio yanga. Haba ki keren kop. Le la lai chenu. Le la lai chenu. Haka jing long brio. Klem na bitar. Ki ong ru jisu bitar. Uji suruh bitar de. Kipen ya serie melodi. Baru belai. Bat kum ta ter. Wana bleng jong iki kerstan rung yo snow. Ya kini ki kentien ki bagi ki penkesan. Ki bagi ki penkesan. Para bangai ki bagi ki jonga. Haga jing shisang idei ban kela ka bamut. Naga jing bitar bat ka jing kong. Ban em. Ngi penkesan ya la kania. Daga bak kedau. Siya ka tu ka dekat. Episos kalau nang gawasaw khot at rio mar bublay ong bitar to bitar henrei wat le pop to bitar henrei wat le pop wat ai ba ka sing ka sap no ha ka jingki bitar jongpi dei bandon ya ka daw na magata ka babiang habang bitar bat ka basyong nia kalong ka babakla bat ka ba ma shibun para bangai ban chupen kesan thala ya la die da ka bakdau na ka ktien ka jong blai namar ba ka ktien u blai kalong ka white lam arliang serti kan ot kala yanga bat ya pi ladangi pendon kam bakla ya ka namar kata to nginda husiar ba habangi pendon kam ya ka ktien ka jong blai habangi kedau ni shim na ka ktien ka jong blai ba ka jing khot yanga yangi kalong habangi don ya ka di ka jing bitar ha ka jing em ka jongi ka jing bitar ka baklem syong nia Kajing bitar namar kata kabak lem daw. Tungin pan map no blay. Kela ka bumut no na kajing hi bitar. Kajing bitar bat jing kong. Bat ngin kerpat yo Jesus Christ. Baun pendap yang bat yangi. Daw so umensiam bakue jongko. Namar kajing jam nut kalong kawai. Naw so jong mensiam bakue jong blay. Blay un kerku yangi. Ngini duai. Try ngi ai ngut yumi. Ome ai hangi ka diga ktien ka jong mi. Niyo atrai ka ban puson ye ka. Shipang por. Handai atrai ai bakan long. Ka jing hikai na ka benta jong nga bat jong.
haka jingya linti jongi kum kibriyo bun sin ngi bitar handai ai atrai jisu bi ya ka boringi bahabangi ma atrai ya ka bakum kata ka jimitar ka shongnya ni kam shongnya ablai haka jingim jongi nengi shu bitar la ke bitar klem daw klemnya ablai ya rap ingi bangin yet min puson ya ladi ai boringi bangin light na gani ka pop jong ka jimbitar kenang bakan wanra ya ka shong sup shong sai hayeng asem haim lang salang bad ha ka balang rukum chu sngaw ya ka jing duai jungi ting diskresi pa ni baro amen